tangi komsan. Presiden Kakasi Author Society ni KAS Dr. DRL Nonglait mentakasngi haga jinga kran berkilat pathai kubor ulai thu ba nakaliang ka seng ka khot sngo bhasha baro ki seng san perthai bandan banta haga jinga khi New Delhi bandawa penrung no ya kaktian khasi haga khernet bapra jangka riti sensar jangka ri hendrei ula ong pat ba ka jing khot jangka seng ka long betang da ka kerwo na kilat pathai kubor ka bala shule kirki tang arsngi shwa banai cha Delhi na kidaw bo udan hapadeng ka jing bam khlan haka men hakisngi bakham hashwa bandai cha Delhi ulong ru ba nakaliang ka KAS kala khot sngo bha kerpang tang yo ba polengdo ubade umentri katanat arts and culture ka sarkar jilla namar haba kile cha Delhi bun hi na ki jinglut jingsap la beida ka arts and culture ubra long kongsan bat yo ba AL Hek umentri ka sarkar jilla bat yo ba Vincent H Pala UMP Tangi ki gas. Tangi komsan. Ni la khot ki ba pala bat ula la banwan. Kabamat ba mendai tangka UDP bat ka NPP. Ula da kersandro. Na ka benta ka nika ji pendong ya ka program angto. Ni la khot yo MP WR Kharuki, Dr. WR Kharuki, ndai simla banwan. Ni la khot yo CM namar baga council ka kersan ini kumba alat ka simla banwan. Ula pha yo deputy CM Banwan, Red Simlat Banwan, Bapak Pensengan MCM, agak bakado nakalian sekausil lawan chairman sekausil bak lam kang bla. Ta tie nangta ngilakot pro yau bapol Minister badai pech ka arts and culture namar ka khasi Author Society ka trekam hapo ka jingpet ka arts and culture department. Tie yakni ka program ka jingkat chan ka ba khambon nakaliang ka jinglut jingsep niyo na ka arts and culture department ti udai hok banwan kumu komsan angto bat ngira khotro yo ba el hek bala jukershan ni mensiwa ba penyo ekni office ka daya ka por jongu ba el hek kumu minister jo ka arts and culture bat ulawan kumu sembut komsan ti kamut ban ong ba bakim poi ha jantar mantar umsim lakhat ikiwai lani belai ki wantang maki kitu ki weru kilawan te don ki wai ki political party ki ba ki wai kentup ikini ki balawan ni la syukran ha ka press briefing ka bakerki ka jongi kumba arnalize ni shwa bangin lechethi den bangila yo ya kajing pentep jong kini kisang balang mengingin wan sangot mengingin wan sipo mengingin wan khatar mengingin wan arngot kumta tinggi ongpet aba kini kisang balang kumni kiwan topi ngin kentu ya ki political party ro kumta katu kendi kidon kibawan hagu tu ka press briefing jogi hendrai nomor kedai kepor bakirki kali jarang khat bangaru ngami na hospital ha kata por na kajing sitam tie ni la appeal ya baro ki sengsan perthai kat ki bala banya dan ringkan lani la dan ki nong mikmat lani ki rangba ni mano ki bana khasi jandels ki badan Delhi ni ong ya ki snow bhawan tie kajing sungu kajongi yikitu baro ki balawan kajing sungu kajongi kalong yikitu ki bam simla banwan hendrai ki badan kaju kajing angnun naga benta ban perlu yaktin kasih po masa ti kalong ke babakla ban mudur bangi khot tang yaka NPP bat yaka UDP kajing khot kalong ya baro kajing sungu ro kalong ya baro yiki kasih Author Society members ro ni sungu ti ki babon ki basu dan hayeng banduai na kamta jongi dan lagi ngidon ki units ma wat ka khasi Author Society ro kimla banden dan ki panlang pisa ki pha wei lane arngot ban mi khmat kumna sora wantang wei kumna clear ki wan saunga ki tu kit khat ki bran hang tu ki pan mi pisa ban pha ye ki nong mi khmat na ki snat choki dan pat ki ba la sulut na la ka jongka
bor la jong ti nomor bangi dai ka seng ka ba haba penlut dia kano ro kepada haban pen I kami nang no kata jeng bat ngilut na kam ta ke ti kam dai ka basok yang I ban organize ki program ki he kum kine ti kita ki dong katu kan ki jinten Doktor, kanika